phi ïa em hangne. Phi ïa to phi ïa em pisa ka la successful. Sop phi te ka ma. Go to wallet, khyndiat kane ka pisa ba la. Te khublei phi paralok baroh, sa shisien sha kane ka YouTube channel jong nga. Te mynta ngan hikai ïa phi mo kumno ban kamai pisa lyngba une u app Winzo. Te hooid bun na ngi mo kiba tip ïa uto Winzo tang ba kim tip pat kumno ban withdraw ïa ka pisa mo. Te phi ïohi em ha kane ka task jong nga ne, sebut mo, 66 tyngka ne, hapoh ïa u wallet, te 66.64. Te lada phi kwah ma ban lehkai kum kane ka game, phi lah ban download ka link hapoh description jong nga, ngan sa buh. Te lada use ïa u code jong nga, phi sa ïoh 45 tyngka ma. Te lyngba kane ka video ngan pyni ïa phi ka jinghikai mo kumno ban withdraw ïa ka pisa bad ka ayu jong phi mo, phin ïoh ban kamai pisa lyngba kine ki apps. Te hooid to ngan pyni ïa phi example mo, kum kane ka phi em kane ka Slater, kane ka dei ka Snakes and Ladder mo. Te lada nga click hangne mynta mo, ngan pyni ïa phi to. Te hadien kata mo, to phi la ïohi em kumno ban lehkai kine. Te hooid, shibun bha kine ki, kum kine ki game mo, ne phi lah ban lehkai kum ki Call Break, Rummy, Carrom, World War, Snakes Ladder mo, kum kine Liquid Shot de, hooid, shibun bha mo, kum kine ki game peit shapoh ruh phi lah ban lehkai. Hangne mo, hangne pat kane kawei pat de ka dei ka World War. Hangne lyngba ki 1 tyngka, 2 tyngka mo phi lah ban lehkai, kine ki 2 tyngka e. Shu click beit hato. Te hooid to. Mynta khnang ban ym pynslem ïa ka por mo, ngan pyni ïa phi kumno ban withdraw ïa kane ka pisa kaba nga la kamai lyngba une u apps Winzo. Te mynta ngan click beit direct hangne hapoh ïa u mo wallet jong nga to. Te phi ïohi em na ka 66.64 ka ai ïa nga ta, kane ka bonus pat de, earn bonus mo, kane ka dei 25 tyngka point 43. Bad kane ka winning pat de ba ngan withdraw mynta ka long ba 41 tyngka point 21. Te ngan pyni ïa phi bad ngan withdraw ïa kane ka pisa lyngba une u apps mo, kaba nga kamai ïa lyngba une u apps Winzo. Te mynta ngan withdraw ïa kane ka pisa. Hangne ama khyndiat. Phi em 41 tyngka te ngan ai beit 41 tyngka. Sa click beit ne proceed kumto. Te hangne pat de nga khlem pat link ïa une u UPI ID mo, UPI. Te link ïa u UPI jong phi kumto. Te mynta ngan enter ïa u UPI jong nga mo. Thoh hangne mo, kan thoh ïa u UPI jong phi. Ama khyndiat. Te, te, te. Ynda phi la dep to ban thoh ïa une u UPI ID jong phi te sa ai noh ïa u link now mo. To. Okay, une um long re mo. Une UPI jong nga um long re. Te mynta pat de ngan leh da wei mo. Ap khyndiat. Te mynta paralok nga la link noh da wei u UPI ID mo, namar to ba nyngkong u khlem long re, te mynta ngan link noh da wei mo. Te mynta ngan link noh, noh. Noh. Te phi ïohi em ne mynta ka la long hato. Te mynta ngan withdraw noh ïa kane ka pisa kaba nga don hangne mo. Te ka pisa kaba phi lah ban withdraw mo ka dei 3 tyngka haduh ter ter shajrong mo. Te mynta ngan withdraw noh ïa kane ka pisa kaba nga kamai lyngba une u apps mo. Ngan ai withdraw. Yes. Te phi ïohi em hangne. Phi ïa to phi ïohi em pisa ka la successful. 41 tyngka mo. Go to wallet. Khyndiat kane ka pisa ba la sei te mynta kan sa katno mo. Sa 25 tyngka. Te paralok baroh, lyngba kane ka video nga ngeit ba phi ïoh ka jinghikai mo. Te lada phi kwah phi ban join ïa kane ka apps te ngan sa buh ka ayu mo ka link hapoh description. Te khublei shibun ïa phi baroh, paralok kiba peit ïa kane ka video.